Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fabricate Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadin ke jing ot jeng kipai ba ka than molai halor ke jing jor ke jing kerdo om di hakani ka than haka khat sau terek mentau bena jembang arajar kat kendai u MLA ka maulai constituency u ba proses ti Sawkmie u lale Jurip ya ki telong sam om di Jakishnong kani kanong ba Shillong ki baran haka than apar Shillong bat Mawphlang yau ba proses ti Sawkmie la sanran lang de ki officer jong katnat PHE bakan top yau executive engineer u ba BL lawai u SE ka electrical circle u ba si marngar ke sub division officer ke kong sadakani perto bat kiwe ki Jaka ki balalet Jurip hakani kesngi ki kentop ya ke Jaka Pynlang om ke badan ha hendriu mer apar Shillong nang ta ya ke water treatment plant ke badang pentrei ke badai ru ke phase 3 jong ke Shillong Greater Water Supply Scheme bat ke waipat ke de kapung Pynlang om jong ke tnat PHE ke badan ha Mawphlang. If you come this way, like that, like some other Departmental i kom tu ngila persiang ban her syang te po 6 rumai mo rumai lang ton rumai ngila rung ton rumai kom tung i katuga street stang to ka sebi ang to kala dep ang to ngila wan gwe tak pher jong ka Mawphlang kom ba kalong hi te ke jingken men gadon ka long ma ka Shillong kan sa kan sa no bar kam ju ka molai ka sa no da ka jing tres tom na ka leng ki officer te habangawan gelong na ka leng juga hang ni Mawphlang Macam sibun ke long ba laban ong mangingim tip boros kata. The main problem kalong bi kejing kalong ngia kan boros ketu buat apa assembly ngim smiu ka jing syai. Kai ka daw. Pa pelong mak kan kalong ba kan slam. Ngim tip boros kata. Lawan hang ni menta itip ka main problem kalong ba kabut hang di polat maureng. Idon jing ek diat. Kalong ka jaka ka jong ki riu simet. Hidup simet na lagi kalau sistem tam benda kalong ba nak liang jong ka PHE kala persiang ndrei msimpoi sinoro nek bas ngutnat kalong benda kalong kat kum jithu nak liang jong SE nak liang external SDOs kalong benda kalong sitio la yo mata ka permission ka bagi try Jaka ki bidon Jaka hang te plat maureng bo pai don kam banya lembar tu kalong kil ai Jaka kanong so komen pinga so komen kalong balai namar ba ki try Jaka kalong kil ai Jaka ban nge scam
Kapit ciru lah kajong kabentah ngai scam gila ken bahar ko made nam ta ka jingbit jingbiang kalong ha ka bede berka ha ka bede kalong betrai jaka te kamot ka min problem mentang la weng ha ka bede sien kalong bangi la kam nom bak ka sapoi kham kloi man ka bentang ka baar pade ha bangi phai biang po silong phai biang semulai pade kat ko jing information ka bangi yo hi la sengu thu kalong ba ka jinge mentang kalong bale ba ka kam poi sepo kam ha ka bentah silong bat kam ju bentah la ka bede ka mulai hang sitai la ka de merasa puluh kabakang ngosan ka dong ka problem kan lombat kan ka defense land ka hang tai hapo rhino house rhino museum hapo rhino museum pi kamolong matau new pait dan dagaliang jonga dagaliang kita electrical ka pan payu pait hadu ang tai hapo rhino da pai rhino mata system mi permission kabon dagaliang defense land ki army ki mi ai ka permission bon cross don kam lang don kam tang lam dong tang ki meter on cross na po rhino museum sita si galiang ai ka permission di hakabari bakatu mata kamu sistem tam badang sa de katu pada galongan kan de ka bentan da kaliang jonga kalau man simti kalau man yakan kalau man kaliang jong army dengan ngin sa pengi scam ngin sa persyang menyo ikut islah ngin sa bodien da kaliang jonga da kadi mendikan hang selong de kan support delhi ministry du as persyang lakum no khanang belai ba na kaliang jonga sungthu kalau na kaliang jong ka da kaliang jong PHE da kaliang jong ka electrical dah kalian jongki kalau ready ban ready mata kalau penian upai la dayo ya permission tiga jinge kalau mata hangtai tiga benda ka balai don su ka jinge kalau ha ka bede kalau dah ka benda kalau ka compensation ka benda kalian jongka dah kalian pildi ka demand de to kani apa house kala poi lawan benda kalian jo pildi ha bede compensation ha benda ka kalau lani mata ban repair mata ya ki man repair mata kalau ya ki ya kitu ki jaka ka banda kalian jongka PC kan kala ti don kaman siu ka pildi but kum kalau mata hak badi ba to hi issue da kalian jong deputy chief minister banda kalian jong PC minister poka house gila ya kan shay ya ka to kalau kala settle ban ngi scam ai sanction technically ba kan biang te bangi poi benda mata hang ni hapo hang ni department plan ngi kam to kam kalau ya department plan ngi scam kan sabiang he te mi poi pada mata hakado ka min su sang ni poka wa hang ni ngi ka long ba ki la nang ya te habari bu intake ro kini ka kini engineer ji su la system tam mata habari ba intake ro ko kalian sempat yo dengi so ko ben ka long mata ka long bala yo gitu intake ba ni kibilinti hi la kam no ka long ba ka kam kan ya be te ka ji ong da kalian ka company di pe ni ka kam te to pisu mata ka ka raining season te ka bhai ki wa preng ka tar ni persyang hi ka long ba la kam no ban tre ka kam te to habari ba ka overall hi ngala ban sim te ka jingkerman hi ka don bakin nong slong bakin nong molai ka long bakin sio ai ko nang ni na po Mawphlang ka bade ka history da ka jingtre stom hin na ka liang jong ke engineer te hakabade hi banda ka liang jong ka PC department hi mga long teng mata ka long alai tem khasas nem jom ikmal te ka jo ai khuble ka pang khap tam ge engineer jong ka PC department blai kini ki long committed for the job mata ki long ki tristom nam ta ka jingbit nam ta ka jingbiang te ka don ka jingkerman kalau banda ka don jingkerman da ka liang jong da tristom da ka liang jong kini ki engineers jong scam bak mulai kan hawa hapo selong sebiang mulai pat jong jelahi borok we pi so tho ngi dong bikmat ngi pet ko overall interest jong stit hi borok we imdim om ngi long confine ga long dang len jing tang ta ka jibit jibiang la ka kon stit jong ni simen ngi pet overall interest ngi kwa ba stit jong ngi kan biang ga bet de ngi train kan mentang la tip ya ka actual fact meta on the ground pi bros ka tong step ta po assembly om minister don pisa don problem kata opai nang ta kaskut myo su kalong ban argu tadi ban counter de mentang la on the ground mentang ngestu ba de humility kalong ba ke berhakin biang bet da jing ai train kat na kaliang jong kini engineer jongi na kaliang sarkar bar kom juro na kaliang jong ngiki no bikmat ki bade kalong jong ka jelah bar ba li na kaliang jong engineer kini ki persyang tila da jarang khat mata kalong ba pisong thu la kam don kanono ka jinge la kam don kanono jinge kalau la ban ya ka time bound hapreng kata on you nei pisong thu kini kalong ba kini mentagen haban pass through each and every village each and every locality kam orang mene prakhat pitang menta taman cross upait nang ni na po rhino house tang san mitan rumitar ka along simpor mata ka long ka simpor system bale dang leng defense land te habadi ba ka to hi ajing sya kalong bale pi smuthu ngingim tip darang tip will make a big issue mentang sepelong issue ka to darang army umai kam klong pelong issue kin hape hanur ko man pelong makle ba ngi smuthu army smuthu kalong u don kami hab don kami trilang te tara pi smuthu ban ai ka tambang kan lanu ke denga song tang de ka jigmen ga don
pi ko mo mata ka long ki uot yong pis ti umdep sure la sha da jar kha ka wal ga 20 da sha da din si spas nem dep sure dengi ngong ga jingken men ga don pi la sha men ni po ko bo ha po ki tibi jong pi pai bak su jingken men ga don pi ha bagi pai bak su ai ko pi konten board odi Ministry of Defence pi di public safety ministry kimla kini nang ni kimla ban ai ka bor ban jat naka tenci naka Jaka jogi ki have your opportunity kada state government ru kala de hi banta joka kala patch Delhi de kala pocha po Ministry of Defence ru kala pa on verification ni po army ni niru lai don kat la mati la ai pun ki kot kisla ki ai padang kam di ngasai jang proses tana mentala don kuma sistem sistem kini ki yu sistem sistem la don sistem sistem tip hadu mentaru ka ilong kemudian tengah tip chief minister la chief minister la khot la ong yang ban ai ki kot kisla taman benak ni last time don meeting to ada dap sha ka meeting last meeting di dan ki ngasai ki kot kisla tu sal pelong meeting no chief minister halat goreng hab yat kalenti ka Jaka ki private dan honest tikitu ki bri kim ais dia kim ais ya ban mentala don ba sistem ngi don dong chief dia jong ba man ha lia dilakukan commission ni lain hatu kapor ada nyem sim la yo hi ti ngi persang banya yu ngi persang banya kontak ki hadin dang hang di tayo ti kila agree kila ai ke permission ni binyat ti ngi sedang akam komisi imenang tu ke GSBA kila sedang akam ti atrai ban crossing tu import hi tio Jakadan return gift yaki ki ai ke Jaka dan kata ki don tak jing ya sutu jembut bangin hab biang ko ngi ni ki tang kata hi jeng bat la da pen prai in sna control kita hi department lu ka pan ya ka pinjing pinsha ba kan ni ka wel ka katel na kangam kala syong hapo ka si bearing capacity ni em di company musim la hat ka pot ka bun ki jing tho ki bun ki na po ka department jingi correspondence ba bun ba la simpor ba di ke jing kwa jing department kumta ki company ki kumta di simpor ta te na kan ni pot long la agree kata di uci engineer ula ai ka approval ba le nok lagi di nak su am ban sim tayo hi di company ru dan kam hi ban mobilize ya ki tiar kitar men power ban plug no te kabel te tang nakal yang chief engineer office kala ban batai kita di kibun ki bangong fi kibun ke correspondence kamut ka don ka ka ba kim ya hab jembut tu ke kan tam ta bi ke di hadin pagla ya penbiang kita ki berkhon di la chief engineer ula ay approval di ban plug no itu kabel di nak jing certification jong ka department hi ba kamdon ge du ba kan tel ne ba kan ngam support di nang ni la company la yo tu sti ba ayu ti la mobilize ti sedang no hi la pa ki device bit ki bon ki ba ngi hab an ong do ka wi ga di ga jing ka por mo sovereign di ba ka wi ru ka di ba kidan bangi hab shift ke lain shift ke idan ke yu bagi miyo Jaka hang tu ngap shift dan kidan ke jing yu ti kidan ru giba ngap tie shu pai nang ba sibuk la dengi test ki iru bagi dan shu mta jadi test ki ko dan boosting dan iru ngi kita ngap oversee lupa hi ngap bu lupa ke penkre lupa ki special ki so ski iru dan kisah extension du babun ba atus ne menta ka extension la bun ki snong ki la kham bi snong la bi thaum tu ti hab asu extra ki pipeline se tu ti saki composition saki di jing sna ki control ki bomdon hat ko por ki estimate ki bomdon ki ba unforeseen jong no ti kem kitu ki babun ki jinglut ki ba kila madli baret tambah long sistem pelabun pa kila long ki long bahaya ni kong disha mai khubli kerpang ka long ki trai Jaka pamata kalong da kajing sebun ba kajing baha trai Jaka kalong ba kinong silong kin siyo kata ka dewe ti hapring jong kata pi sung thu kalong kom kalong matahi kalong ba kaslong ba ngiso komen ba kadon along mata kadon kajing kalong kajing ya pej ba kajing rap keliang nakaliang jupi si keliang nakaliang trai keliang piang ni kam khamusan kanu ka kam mata kadon kam kalong ba kadon kam long kajing stu jembut
Ba kaju ka por don kabru ka jirap kaliang. Tengah ngaju ang habang isyong pingi degi ki brio habang brio kamtam majar marpa ngidon kam kaliang. Tingdekan department ngidangkan department ka do ka sarkar do kam paiba son kam sarkar. Tengi so komen hang ni mentah habade bang don gefi to ka pi nakaliang injil akan kumtu. Dengi so komen hi kalong bandak le traja ka digi brio bah. Balai kalong bah ngi scam buat hai bori barit ka bandak kaliang ka PHI ka lap nong bah terwai ki hendim nak kalian ciki nam tak jimbit jingbiang ba nam tak jimbit jingbiang kalong kila syak kalong mon pai